Saya sian pat ngadap daga jing kemen ke bakrau ba ngalak bandon pat pi link ba ka ni ka channel ke ba pi page ke program link ba ka Portnet ministry bat nga skungu yu blay na ka ni ka Portnet ka ba lapoi menta arah jar san spa tali episode ha ka ba kalayat lenti ya ka ni ka jingat lenti ke jong ka ministry bat kalalong sisa ka jing kerkhui ki ba bon ba ki briu ki ba don hakari khasi bat jantia bat ru shawai bat dingbai pastor i badai nong yalam jong kani ka ministry ka yeng ka sem jong i bat ya ka tim hi barok kawai kalong sisa ka jing kerkhui ki ba bon ba bat ka jing duai ka jong i kalong ba ublei unang yai peran kam ya kani ka ministry bat unang yai kerkhu bat unang yai pendap penbiang i jinan kam barok jong kani ka ministry khanang bakan la ban long ka jing kerkhui ki ba bon madang la ban pen sapriang ya ka gospel ka jong utra jisu bat ngaru ngade way ki baju pet bahaya kani ka channel jong ka Portnet ngaju pet bahaya yang asem bat i lok jonga be ikon bat ki baju rap yang i hayeng asem bat ka yang asem jongi barong ngaju pet bahaya ka Portnet khamtam ha ki por lay bakadon kani ka lockdown ka ba ngimyo ban le chiki yang mani bat ngi hab ban shong halaki yang kisem hakum ka tu ka por lay nga aingo ublay nganget bakal ade ka jing pen kre ka jong ublay ba unyalam nadu 4 dan kini kiki ke Portnet keladon bat hadin ba kin sami ski kiwe ru ki ba penmi ling ba ki YouTube channel Henry ke Portnet kelada biat shwa he kata bat kalalong ke jingker khu bat haiti por badang susdang ling ba ke Portnet ngilayo sisa ke jingker khu ban sangap ke ketien ke jong blay bat ngi duai ba ublay unang ya yalam ya i pastor bat ya ka tim hi barok kawai ba ublay unang iker khu yaki hakamet ke bakot ke bakhya bat bainang la ban syakri bonang ai ka snem ke bajrong i bat bainang la ban syakri utrai kat baidang don hakani ke perthai te ka jingker pat ka jongai phiki pat ba kalong ba nang ai kershan ya kani ke ministry bat nang yai pet ya ka bat nang yai kershan ya ka ha ki babun kiliang khanang bakalong ka jingker khui ki babun te ublay ungker khui phi baro bat un ai phi kamet ke bakot ke bakhya bat bapiru penang la ban yai syakri yu ha ka jing em gojong phi baro ku bless you bon ngan ai ngu you try ngan ai ngu you try compare la shai kan long kum nu kai ka balabu ngan ai ngu you try ngan ai ngu you try ngan ai ngu you try compare la shai kan long kum nu kai ka balabu ngan ai ngu you try shwa bangin rai biang sa si sini ni jawan ngan ai ngu you try ngai ngu na ka benta ka Portnet ministry kapalong ka jingker khui ki babon badakani kapor ke jingu baro kanong yu try jungi Jesus Christ belayalam hi pastor belayalam me ka tim hi baro kawai bangi aingu yu blay na mata jongki bat bun bat krayo ka jingker khu namar jongki to blay nang peran kam me ki nginya dry ki jing dry ban aingu yu try namar kani ka ministry bangin aingu yu try nam ta jongi wei bau blay don ringkat lempan ngi nginya aingu yu try compare la shai kan long kum nu kay ka bangin senangai kendu nang isa kamat compare hendring nginya yaro nginya aingu nginya mani be yu try kani ka jing rai ko kum ta nginya rai kani ka jing rai ngan aingu yu try ngan aingu you try ngan aingu you try compare
la shai kan long kum no kai ka ba la bu nga ai ngu you try ngan ya ro you try nga ya ro you try nga ya ro you try compare la shy kan long kum no kai ka ba la bu nga ya ro you try ngan mani you try ngan mani you try ngan mani you try compare la shy kan long kum no kai ka ba la bu ngan mani you try ngan mani you try ngan mani you try ngan mani you try compare la shy kan long kum no kai ka ba la bu ngan mani you try ngan ai ngu you try sa si sien nakaban sim juga jing songu you try Jesu bula yalam nengi ngan ai ngu you try ngan ai ngu you try compare la shy kan long kum no kai ka ba la bu ngan ai ngu you try compare la shy kan long kum no kai ka ba la bu ngan ai ngu